Halor ketuka cingkenok hi jong Pak Willy boong ba Pak PS berngam syok ba usaya tu ba usim bisa pan kular aikam ngasuong tangkum ni lada kaan bat ka polis department ka aibor nga ban syok rungan hap syok hi komini jaj breu beli ngam syok komini jaj breu beli ni di tlen de jong ka imlang ka salang don bok ba ka polis department bat ka an kampat aibor nga ban syok ngam padap hiru ni Willy kata ketika kubur ke banga pak saka imlang kesalang bat ba kajat beriu jungi kan kendit beriu ban lat nak ki fraud ki scammer dengan susnya ban ai kublai pat ya kejingnya trilang jong kini ki victims kilanot mo ki bangat ha ka tersim jong ni utlen bamdu ya ke imlang kesalang ba nakaliang jong ki kila wan hang ni ban sakilem ya ke ai ke ba nakaliang jong ngala sim ya ke ni ka kamba ka dei ban rap dingkhong nak ke imlang kesalang kabasyausan lay ini iwe irang ba lay mene itu ibaong ba nakaliang jong Willy lawan rak bat ka uniform bat juti mudur pi wat ban spelling ka kerteng jong la jong lu imnang hadu kata wat ban spelling ka kerteng la jong lu imnang kidon kata ka situation ka condition jong ki ba kidai nanong kendong kabalong out of nowhere te kabalong kimdon ya katakan knowledge lane ka idea baong ba kikila ba kani kalong illegal hiro kimut bet ba kalong legal kan ya kata ketika jeng long sisur sidur ki beliau ki jongi de dei badon komuni Willy ke mesim kabui ke bekom kini de ngasusok tanat bat ban nakaliang jong ni Willy umi syakmat ban ong ba berngam syok uba PS de katahi ke kubur ke basai balada ke polis department bat kaan kasya ba bangan syok ngadai ban syok ngan syok bet hi tang ba suang ba kaan kampat sya yang ban le hadu kata te ngam kwa ngam dei ubriu ban sim ka anya keti ka an gadon ngan ai ke jingi trilang bat ki kata ketika message ka keruo ka ban kaliang jonga ngakwa ban ai ke ni kesngi bat haba uong ba kedai tang ke jing berngam syok bu suap pla te kini pat kini ki proof ki badon hang ni ki GP ki ba ini victims awat ide victims tang ba kedai ke jing ya so tu jing mut lang ba bat nga ba ni kwa ban kem kan yu ni Willy tingla yu sya ban kem red handat yu digini ki proof para kwat ki don lu thang ni ki saka pat udang artatin ya katalan ni saka pat ki pajba ki dang artatin ya kene te PUE hi wat hatu kamit ha banga pelaj ya tu ka banga expose yu ka kam illegal ya ka kam fraud ka kam scam jong ni Willy kalawan kalok jong uru kawan phone ya nga arba jam step kalawan phone ya nga hatu sngi ngong balikong ki wan phone ni ong Pak PS nga request sa ban remove no ketu ka beti expose ulok tong ngong lada pipila ban bakli pila ban sim ka responsibility ba ulok jong pi ulong ubriu bakut uklamle gini kam jabo balai ka nga ban dilit ala ban dilit tang ba pet yo lada pipimla ban penting kena ya kata kani kan wan pat sakawai pat ken kaan ba ong kadai ka family involvement kata kajing keno dai ba keno manga keno pat ba tak kata ngabu tu kajing kelim ta ong hatu kalok ru kadon ketila dia kata pingim tip don ketinam don keti maki hikin cukup bakaan hikin le ka don kam mana kalian jogi imtasi dilawan pat watra akmat jong ka polis department ban ailut baru khot ya ka statement badiki evidence ki proof ki bangi don ban ai haka polis department bat nakalian jogi polis su kila tip hi ya ka ega baki dai ban le namar ba maki gidon ka ju hi ka initiative ka ju hi ka jing angnut ka jing temu ban wang na barat dingkong ya ki bakum ka ni na po ka society la ni na po ka imlang ka salang namar nganga simbet ba kitu ki bompat juyu i ya ka dur plan dai kini kan kita ki plan bamdu haka imlang ka salang kata ka dai ka kubur ka banga kwa ban ai kan kat kum ka jing tip ka jonga bat ki bawan phone nga kini gisni hadu ngala thajwat ban respon ya ki don abdang jongki boong Pak PS uni Willy yang la bam spolak yang la bam al polak ngong iki mi syakmat ai ka komplain ki ong ngiting ngong ya ki bating kadai ka jinglok selfish ke jongpi ba habapi dang ting wat juan pensengau hangakum kita nomor beli kimut ban bujing ya nga dan rawat ngam ting ya kata ka jing nomor beli ngayang bet nam taka hok ka jing sisa mo dan rei ngam kwa ban ong ban entertain ya ki biru bolong selfish balada piyok jing mentoy la dia kabiang henry bapin ban ong mi sakmat ban yok ke jing mentoy lang babun balang pimtre dengam kwa ban entertain gi bakum kitu kata kedai ke kubur ke basai nak liang jonga den rei la piong pikuloi ban mi sakmat de nak liang jonga ngalong welcome ngar beli inang pen klan ke ban rat dingkong ye ke bakum kini na poki imlang kasalang namar
Banrat dingkong ki imlang kasalang kamdai tang hak sorkar, kamdai tang hak police department, kamdai tang hak ki jurnalis dan ki press ki media. Manu wei bu wei no song idon laga jong ke kamram bat idon laga jong ke benta banya tenrong lem bangin rat dingkong ki kambom long na ko ki imlang kasalang. Tinga sau ba lada mangi kamtam gitu ki victims ki balangat kita kentat dan mi syakmat kamdon jingmut. Tinga sau ban ai ke jing yaro bat ngasau ban ai kublai sibun ya kini ki victim ki bala mi syakmat taban saki ya kini kesini kata ke kubur nah kalian jong ke police department hi ko mga ong ipi mene ba dei tang na kalian jongi ba sngau kie kan ni na kalian jong kilai nalor baki sngau kie nalor baki lak thakli ru maki namar ban handle ko bugum kini namar ba kibun ki bawan complaints ndai ki banwan ra ki evidence banwan ra ki victims don dan na kalian jong kilai kisau kemen kisau temat ya ke ba ngale ha kani ka puar kan namar ba lengba ka jing mi jong asa khamat ai ki jing trilang bat ki wanra ki sakhi ki satar ki babiang wanra ki victims ki balong kita ki lanot ha kani ka jing jia te ka pensuk ye ki bat kala yo ki ban yak sakhamat kan ya ka kam ngasau ban ai kublai ya ka police department ru ka bala sim ki wut hi mas wan pentip saki ya kani ka jing jia kan kata hi te ngasukwa ru ban benrap khendiat ijing kentu golong ba ngatrai lada kam step susu kejing kem yo ni willy bat ban tokit yu ngatrai nginlap ya kejing isya bat no udon keti sanu ulej berat ya kata kapisa bat menu ba involves lang bat kani kam nginlap kan namar mentag kadur kata tang pawitang willy den ring ngatrai willy udon hi mano na salendat namar ngampat kwa ban penpau hang nen ri idang don sibun ki video recording ki secret evidence ki ba ngampat kwa ban place public mentah en rei la don po pen drive kala han over overlock namar ngatip begini ki brew ki thwet ya kini ki brew ki thwet namar ba kwa ban penja no ya ka evidence tamana kalian jong aru ngambit ngangala bu ya gitu ki evidence berkot ha pen drive ha ka file bat ngam jubu hamet lejong lan ngam jubu haying tidak kiwan wat yang ngarum don jingmut bakin yo ban sim kita namar beli ngada handing over si perlok te lada don ke jingji yang ngaru di perlok kila ada tip ya ke baki dai benle